Ha ka jingïakhih bad ka jingïakulmar bad ka jingïaumsnam ha jylla Manipur kaba sdang naduh ka 3 tarik u Jymmang mynta ka snem, kawei na kaba ki la lap ka long ba ki jaitbynriew Kuki-Zo ki dei ki jaitbynriew kiba kham rit paid haba ïanujor bad ki jaitbynriew Meitei. Kane ka jingïakulmar hapoh Manipur bad ka jingumsnam ka dei ka jingïakhih bad ka jingïapyrshah hapdeng ki jaitbynriew Meitei bad ki jaitbynriew Kuki. Ki jaitbynriew Meitei ki don palat 50%, katba ki jaitbynriew Kuki pat kiba dei ki riewlum ki don tang kumba palat 15 lane 25%. Kumta haba ka sorkar ka la rai ban buh da ki pulit jong ka jylla ha ka nongbah Moreh kaba hap hapoh ka Tengnoupal District, ki jaitbynriew Kuki-Zo ki la pynpaw ka jingpyrshah. Bad ka jingpyrshah ban buh ïa ki pulit jong ka Manipur ka long la kynnoh ba ki pulit jong ka Manipur ki ïashah ïa ki jaitbynriew Meitei. Ym tang katta ba ki ïashah ïa ki jaitbynriew Meitei, hynrei la kynnoh ruh ba ki kynhun jong ki seng lehnoh kiba la pynim wait lane kita ki Arambai Tenggol ki ïatreilang bad ki pulit jong ka Manipur. Kumta ka wanrah ka jingma bad ka jingsyier kaba khraw ha ki paidbah jong Kuki kiba shong hapoh katei ka nongbah. Bad dei na kata ka daw kiba bun ki longkmie ki la mih ban pyrshah ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar. Na ka liang ka Indigenous Tribal Leaders Forum ka la phah da ka shithi sha u DC ba ki dei ban ym shah ban wan ki pulit Manipur hapoh Moreh. Bad ki la ai por haduh ka 4 baje mynta ka sngi ka 30 tarik Naitung 2023, ba lada ka sorkar kam sngap, kin mih paidbah ban pynlong da ka jingïakhih.